Siapa kan let keren hakan ni kapor, yang ni kapang hakan ni kesengi. Ngakwa banbu ikai jingkeli bapet badon hang ni. Lada fidan kikon ki batip sengi, bat kikon ki bakam sai la. Pin seneng ya no, ha? Pin sempat ya no, sai la dem. Pin tunjuk itu kun batip sengi, ha? Pin penmong ya i, piang bayi tip sengi dem. Hari belai bangingi syakri, ulang papalang orang ni. Wang yau bang ait, ha? Yau bang ait dah. Dah perkat ibu seni atau hak snack sempat, you know? Kita boleh nak station orang Hebrew orang you know, ya bah? Dia nama pala. Tang bangi biang ni sengau bau belai unsur kubet yang ni kan umlong. Try wialam benkeran hakan ni ke janmet yang ni ke benta. Dia kata ngapan kongo. Kata kade nak gospel yo anis nong ke bakatsan. Ini apa hakan ni ke por siapa ki artli kita nak. Berkei kini kita nak bagaktin ke jong try ke keren hang ni. Mengangalong uding sawan yu bashisha. Bat ukpa jonga ulong unong sumar beriso. Keterat baro kabahanga kabam seiso ngangorno. Bat keterat baro kabaseiso uklat yaka bakan yo seiso kambun. Ketenat kabam seiso ungorno ukdiano wengno nakata kedingba. Handra yo tenat uba seiso uleyu uklat. Uklat yaka kabamot kiba upek udah jengok ya kata ke bahasa iso. Lalu dia mangi kibreo ya kita nak bahasa iso ngintre ru ban kata ya kata. Ngiong yok gi pentut ya kata ya kecing saiso. Hari hang ni kedi kecing per mangi badu blay. Ublay yo bahasa iso ukalat cucu. Bau lay yo baun say so shu. Kita namar mangi kibreo am ngi juhun no hadi ini benta. Tang ya kaspa ngi juhun la yo kan no. Hari baru belengi ngabiang kat ni pi. Ngayo song suki kelabiang ngi hun no. Hari ngayo i hang ni ya ke jinglong jong try nangi ukwa ayu. Hun yang i tangkat ni kisok. Ukwa bangin say so shu. But ngin yo ban say te kisok uhabele yu kelat. Hun yang i tangkat ni. La ba pi piong ngalahun. Teng ngira duai ngi ong ablay. Kerku yang ngabangan yok kakam bangan yok kabam ngadum tan kam saram tangkat ta. Hari ulai wang ngamhun tangkat tapat. Ngakwa banda kerku ya pi daslay. Pi ulai bangingi syakuri mlak ban mudur ha kajing mud jong breu. Dei nama kata ban su tho tau ulai ngi hab ban puli ya ke Bible. Ban su tho ya ke jingit ke jong ulai. Ke bekat no. Hari ha kata ke jingit kum ki breu dan ngi perkat. Ngi so bau ulai jongi ulong uban no siliang. Yau bau it usneng usempat. Yau bamit ukot sakajing kelang bamut. Ke Bible ke batai hang ne ba utau tenat ubasaiso ulai ukelat. Bat kani ke kentin kelat am ke kentin ke bae do yau banget. Ya ke baun pediang. Namar pitep haba pisha ban penbet hau blai am kan compare ban ba pisha penbet ya Gibril. Namar ha Gibril ada pilong ba biang dan menu bonut donan sneng ya pi. Hale hau blai pidala biang ublai uwan man sneng ya pi ba pin kiu susu. Bar ka jingsneng ke jong blay ke compare ban ke jingsneng jong Gibril. Namar ka kentin kelat ke bamut hang ni ulong bekok ya taka ka snap nganong ye fi jong tau tenat. Bar kata ka de ka bapang. Kata kam de ka por ka basuk. Ngakran ha ka ni ka jaka. Yo dan na preng jong ipi ong ka jingem jong ka biang. Harang au fi utrai udan ke ya ka ban tes ya ka jingem ke jong pi ba pi dang la ban sai so shu. La da pi kwa ya ka jingger ku ka ba arsha ban menta. Kanungot na pi kwa jingger ku ka ba arsha ban ye ka be menta fi dan. Amen. Ready ya kacing kelat. Amen. Pindah pet you jo hakal nong ka manungkong. Ublay ula kerku ya habaro. Hale na marbo kwa kacing kerku ka barsha. Hablem no. Haban sha ya kay. Ya kacing kelat. La pi kwa ya kacing kerku ka barsha. Pi haban sung tho. Namar pinum la banyo kum le ben namar kum ki bring you no. Ublay ngapuli ka Bible ngayu i hang nem. Ublay hun tangan ne so. Pila hun ni ke jingim la jong kan ngut hang ni pila hun ni ke jingim la jong dan pilang kwa ai sho uble ke ke bafi kwa kamarsha. Amen. Pila babon ba ki bru ki dan habadeng baru ble ong pi klam pendep ya ke bangang la ong baro. Dei nama kata upol ong kum ni ha ke stage ki dong korin hagal nong ga ba khat real. Pindah pet ha ke de khot ga ba khat lai but khat saw hang ni don
santli ke bau Paul Ukran. Wang dale orang ba. Namar balai Paul wang ne pidang elek kena sa. Wah santli ke yaki. Hakan dia lenong ke ba kat riu de kat ke ba kat lai bat kat sa ngan pulih ke ongkum ni. Tu dah syarai pi ke benengkong. Kabar tu dah yang scam pi hakat cingai. Kabalai tu dah le slur ya lade pi kum kirang ba. Tu dah pen klan ya lade pi ke besau. Bat ke ba san tu ai ba barok ke ba pi le pin le hakat cingai. Hakai jingai san teli ke wong pitip hang ne Paul balik fitik ni ke balang nong koren kini ke balang ke bakam lero kat bau Paul dan kibet habau Paul hadin ba u let no naki kini ke sedang ban paiden biang dei kata kan ni ke sti ke balang nong koren u pen bet yaki bat hadin ke jing pen bet hang ne hagal nong ke ba kan riu Ukraine yek tegi bangai wong dalong rang ba ma pi belai Ukraine hang ne wong yaki kini ke san teli nong ko wong to syarai wong kumno Pitip hak testament mai. Nadu gospel jong Matius hadu ka kitab jing pen pau kadon kumba san pon riusien kani ka kentin syarai. Hak tin pareng kong watch. But kam tam na ki san pon riusien kumba sao posin tam de Jisu bala krenya ne kentin syarai. Belai wang syarai namar ukwa ban suto bu kalat yangi. Bangin long kiba say so show. Balai wong hang ne syarai. Fida pulih naga gospel jong Markus kelenong ka kat lain ka dekat ka ba lai punya wong. Wong ngaong ya pi baro. Tu syarai wong. Wong ya baro wong tu syarai. Pinda pek ya ka gospel jong Matius kelenong ka ba arpusau dekat ka ba sa puar wong pimtip ya ka por lanon wan. Dei kata tu syarai. Hagelong arpusan dekat kat lain ukren ka ju. Wong namar pimtip tu syarai. Balai orang syarai. Pitip ngingi em hak kata kapor ke bamenta. Pitip kini di kapor yang ngi bangai tang malong bangai lah biang mdewat suhun kata. Nomor ublay ukwa yang ngi ban saiso. Nomor ladon lain ngot kibriu ke ba ke Bible ka ngutau nong kayu syabo unlay ulai yaki ke talent. But uneu bakado ba yo way talent ulay ban tep no. Jik syau kam le pop ya ke ba ulat tep. Hare ublay ukwa yo so ukwa ya ke bala tep. Yo ngingi hon tang hak ke jing kala ke ba mot ke jing pai syu ublay. Hare ublay ukmi ina nga ban api yo so. Dei kata Jisu ai we ke nuksa wong ladon utau la ai ya kata ke din ya ke ba untung ba un sai so ulalet ba sai so ba ulalet ula ong yo tau nong abri wong odno ai kani pleno ai ke jaka kani hada utau nong ap wong sa so menta senem pada sai so ngini ngorno ai kani fi utrai ukmi na nga ba na pi yo so but ka Bible ka ong ro no so jong yo ni to bangi de ye no way so jongi pi dei bangai ne bangai itu kumno tengah kwa ban bu jingkeli kumno itu badai bangai ne bam dei bangai kumno ni tu ha kakam nang ta kerkom em jongi yes ai ba kerkom em jongi gene dei bat kai bat ka gospel kan mau ka jing sai so jongi ka shong bakat no ngidon bat utrai Amen. Bat kata kan peni bangi syarai. Ni syarai ya kai ya ka ketin ke jong blai. Ya kai? Ya ka? Ketin ke jong blai dia kata, "Jisu wong iki senran wong ha gospel Matius arpun riu sapu wei wong. Tu syarai berduai." Ba pin lait na ka jing persyai. Lada simut ngangam syarai la ka jong ke jingim. Lamba bang apet ngor ya la dia ngaim bat ka pertai ne ngaim bat ublai. Balada ngangam duai. Ngamla ban ong ba ka jing persyai ya ngan job. Masih orang lah fikwa apa job jing pensoi. Syarai lah dia nak kektien, men em kat kong kektien, but em hak jing duai. Ini pulih roh hane kapor nak kawit taslunin long kaba san dekat kaba henriu kaba keren sepang jing syarai. Kum tate. Nginem yo thia kum kita kiwei. Henrei tongin syarai bat ngin long atkar. Pite babon bagi Kristen kidang yo thia menta. Dang yo thia don iwei kime isolok iki kon ong. Jesu la janwan ko kon. Tau kon nang syong menta ki kelas 8 kelas 9. Kuat orang tu, mai wat perserap ya kata, namar ngampat im, pada mong bo Jisu janwan, ngapat dia tangkap baik ro. Dia, kim kuat berserap, babon mangiro, ngi im kumpul tra janwan, ngi syarai lah kejong kejingim kumpul Jisu janwan, pet bahai lah dia, ngi syarai lah dia kumpul tra janwan dah, ngi skobo tra udang slam. Dia kata Paul uang ke balang nongkorin, namar kalong tek ko mangi. Ngapulih ke balang nongkorin ngai kum ke jala jongi ke jala ke omong Kristen balang nongkorin ke Kristen nganong ya pi
Hari KM ke jingi jeli baro ka dan kata ka balang. Baru Paul wong syarai wong iki. Wong no? Syarai. Namar ladang apa pi do ngim syarai nganong ya pi. Yo try one more. Ngiyong ap mo try kindiat ngandapan kre. Yo ngilong kum gitu kita soti. Ki babit man salitit umpeniang ha kata kapor. Hari kat bagadang don kapor ngiklet ya ka umpeniang. Fidon umpeniang nem. Ha? Fidon umpeniang nem.ตั้งแต่งี้ลองเทคกุมคลุงเร็ดฟิดแล้วฟิดคลุงเร็ดเพียงสุดท้ายฟิลองลุปายกี่มั้งละใช่ฟิลองสกูลสปอลิสลุปาจุติสอิสตรีลุปาคิดดูกินเคียละใช่มาสกิมุดกินได้มันมีนี่ยังพระบัจจีกินเคียที่อันยกชิดแตงบัดฟิลองada pelot kita impal leiรู้ยังบัดพี่กุมมีกระป๋าสุดทนำไปเดินแล้วก็ได้น้ำได้กระตาฟิลบุบเส้นงี้ลองตีขนาตีกระตากับไบเบิลกองชารายบางงินก็สักจึงลองรังบ้าอาเมนนั่งตากับบ้าอารวงอยู่ห้องนี้งี้เนี่ยไปตัวได้ยังสแคมพีhaka jing ngayตัวได้ยังสแคมพีhakaพียังhaka jing ngay neพียังhaka niam haka jing ngay tikna neพียังhaka jing shania akibreo na kan nungot fisip penmong akibreo na marutrai Pendan dah Nevi adjust lang bagi berapa. Namar ke Bible kau neto yang hagai, yang scam kau no, yang scam hagai, hagai jingai. Tinggi ni Filipil nong benengkong dekat ke ba arpunyo. Tang ba kerukom ke jingim jongpi. Ai kini day bat ke gospel ukris. Bangalawan bat yo iya pi. Lani habang ngamdon ngan yo ngau syapang ke jinglong jong pi ba pi yang scam ha ka wei ke masim daga ba pen da ka wei ke jingmot naga banta okay ka jinget okay ka gospel ngi yang scam ha ka jinget ka gospel bat ka rekom jongi ka ya dai bat ka ta ka jinget jong ka gospel ba jinget jong okay gospel kam dai ka jinget jong ki brio Baik bah, pingat hak gospel ke mut kubur bah, gospel ke mut khatin ke jong blain. Pieng hak nongrim ke Jesu ai, ne pieng hak nongrim jong kibriu na. Namar mana la obi, yo ta utrat ubasai so un khalat ngonong fi ke jing khalat kan man kumne try nong fi charai. Unong ye pi, yang scam hak jinget jong ke gospel, jong ke khatin. Amen. Kandon kapor bagi beri yang pi dia lah palat pi. Nong lek kum ta simple. Pi ang hanle jeseng anim ta sindi abli pet itu mama nang si tom pi kum ni. Pi tang kali jeseng ni salai jesem teo. Film no. Baro si yang ki mulai pet mama pi. Pi film no. Pi jeseng sarai. Tak kena samla tak ikut bahawa dah ada long kemil long ya si baru akhiran pressure dan laka jong ke pressure. Hak tu kaporam laka jong ke pressure. Lek. Hiyo em. Namar bonsen ngi compromise no but ka be ka gospel kong. Ka Bible kong ai bayap matap mano. Ngi dadon bayap hiang, ngi kloi bele jeseng. Wong finga kan mau ipanga yap sing blay. Ngapoi sa jeseng bang adi keren kata singi. Dia kata syaban keren ngahap sutu. Namar fitikan poi be ka pore pi ba pi haban jet. Baru pol ulong. Piang nem nam tak jinget ke gospel. Kata ke dei ke benta bangingi don kam. Kan poi ke por nganong ye pitep usipai. Halada ka kalok ka armet kalade so ban kala don ke tma utau sipai umlak bandan hang tau hab bandan. Hang te po bandan tma. Hari ngilongo baka Bible ka khot ingi bangi ki sipai jong Chris. Ngi kam koridor ke jinget dei ban ya Chris. Yo kata Dahil nama kata Paul ong hang ni balang nong koren. Ong yang scam hagai. Haka jinget. Kita bun jinget jong iam kaki. Bun ke jinget jong iam kaki palo. But kam tam ngine pet haka ni ka por naka Hebrew katwe. Ngine puli ka dekot ka balai. Daka jinget ngi soto. Bala tau ya ka pertai daka tin ublay. Bakumta syam la tau ya kita ki aka bayo I na kita ki aka bapau. Pingat baka pertai la tau daga ketien. Pingat ubri wan nei. Wan no blai. Rem? Pingat jam? Ala pilih kesayan subri wan nei.
มีพายกี่คนไรแสนคนแสนก็ออกวันไหนกับประเทศกันวันไหนนั่นก็ Big Bang Theory ก็ไม่ได้ครับ Science เขามีบนขนาดสำลับดังยิ้มไงดันเบลย์กัดไปดังสตาร์ทกัดตากิดองบอมดันเบลย์ได้นำมากระตากในกองตัวยังสแคมปีหากจิงเงบัดกจิงเงพิสูจน์บาลาท้าวยังกับประเทศได้ไงดักะtin u blay amen dah kajingat dia pisu tu ada pihak dah kan ya beri tu wan dewe no syrik kita ni kita kelas syrik dia lah ngapa pihak sekarang mak kajingat jam ke jong ka perthai kamla ban pen khi ya kajingat ke jong pe amen but dai ba pingat biet dai ba pingat you Nama hang ni kong klem cemla tahu ya ke perthai, dah ki bayo dah kita ki bapau. Pi Big Bang adon kecing perthai tak cing syai borit kawan rak ta ter. Hari kebenung kong hi ke Bible kong, hawenung kong ublay la tahu, ya ki beneng bad ki perthai. Dekat baar kong ke perthai kalong ke badum, bad ke basuda. Ke science kong kelak ke perthai kelak judan hak ta. Nama kam dan sengi ke perthai ke hab dan ta. Hak lekot ke balai ublay utau ke jing syai mdai ke sengi utau ke jing syai ke sengi mensyuak yang adam dan ke sengi ke perthai ke lakut handai kan mau hari handin kitip bak o ki bun ba ke sengi hak perthai ke don dei we ne ki klor ke sia tip ya kata menta ona vi kai bangi puli mensyuak nang kena ban menta ka discovery ne ya ke bekila discover ke scientist ke ya per bak labak te dei namar kata ngi habman so tho mo ublay jungi kraw hadu kata berka Bible handai ke klam kala Nadu ke bala thok ya ka hadu menta ka klam semla kala amen kala batai lupa ba kisngi ba khadu kan long kumta bat kalong thik kumta kumba ong hapok ka Bible ka klam sem nganong yepi hangno banduna banong ka syukran ka khana puruskam dei kata daka jinget nganong pia bengi yang skam ka jinget nginum sya banyalam haki jing bakla amen yo don ba ong ka Bible kala long rim palat ni la tho na da kisau phongot ni na sau hajar senem mensyua ni puli ya kita kam dei shu yang kita mentang idon kam latest book latest ki babun mentang kelas sang wan ra mo ki mungkin don kam shu kan ka Bible kalong outdated kan mau ka patlong outdated ka dei up to date hado mentah amen but ye ka ai ka bangi ya lang ba ka Quran ki ong ka singi ba khadu ka jing jong babun kan ban kriat ban ngi yo ya kata lamar balai fitip teng ha bangi yo don badon ha ka jing ngi ngo kan dei opportunity don ha pa jing ngin dia kan ni kan ba inyo ban thiet ngi wat ka opportunity la jong dei ban le yarap ya noru but pindi yo iwe inyon iwe kan ni em ha kum kata ba ka Bible ka ong ka singi khadu kin long kunta Pagka Bible kong kanda parsian. But kada keren syai haka arti mutil nong ka balai ba kumno pakilong yeng kin jot. Kumno kin sutho syapang ublay handa kin lenno ya ka bor jong blay. Ala pi puli na ka arti muti. Pindi yo ba kin im hakum kata kasengi. Dei namar kata la hakum kani ka por gimi yang scam haka jinget nganong fi ngila ban syai lam baklano. Ka Bible kong dekot balai ngan puli nong ka balai kong ki ba klem ya ya laki kenja. Klemi je no? Pimyo kumta. Ka Bible ada bang lupa. Om tang kata. Kiba klem map. Kiba keren siar. Kibam sut nyaw. Kiba runar. Kibam yakaba ba. Kinong de lok. Kiba hangamay. Kiba lemeng. Kiba ya haka jing soba kamtam ban yakaba ya ublay kiba don kedur kecing rublay handre kiba lenno yakabor jongka kini ringi im pinaman puli lut hane dei nama kata yang scam haka jingai upol uang yang ngiro menta kam dei ka balang nong kren wong yang apa dia piro tu yang scam nama ublay un khalat dia pi bapin yo sai so shu yo pila hun angat tang mga along kristal lab yang ublay wong am hun kan ne ngakwa shu ki so no pi ngakwa shu Nang ta kabalai wong. Tu dah let slur dia de. Pi kum ki rang ba. Setuna da puli naktin parang kong be brave. Kom no? Be brave. Filang slur? Kanong wat ba slur? Amen.
Ke Bible hang ni kata kong long rang ba hakai hakai jing slur ya la de long ayo rang ba fitep mdai ba pinyo ke jing slur na kiwe pi haban slur hi dala de ta bat ban haban long rang ba hai tai jing slur pimla bang sakut sa hai ta banong ngat tak siwan jing ni kendiat ni fitep ke jing slur na be brave ke mamam shanya lot yo blai la ba pi wan jing pang pin mar tatien namar ngi tep bo blai jong i long ba kraw amen blai jong i long ba bala ada pi empat mereka pertai benang ngat ngam tiang tak melalui irfi hane ka Bible kong tu de les lor la de pi kumki rang ba asti sinong kong les lor kumki rang ba fite mano ba les lor kumki rang ba u David udang kena udang trai hati por khatsan kan rio yo Goliat kini ki bala rang ba song hayeng khop mnuot u sol wak shemen de jing deng jonga khele yele ma me u si mayu bating puat ha usi mu song hayeng upa ele du pai ba dai gen pai ba kinong ba u David u penyap 10,000 namar ki yo i bo ne u slor pa i ki we yela jong song khop pe u David u dang kana u le slor namar balai u shania ha u blai u next camp ha u blai ha kata ka jing le slor tolong ayo rang ba fitet haba ni ki ko nem haba da yeng na kabanta ha school eden function ni perslur ka biang kon best bah hane da le mentau trai ni kon pilala kon ni penduk men sem da hane banda ka perthai ngam ju penduk men sem namar bale nganong efi upol hang ne uong ka balang nong koren tolong slur fitep ngi kene di kisngi ki bangi mentangi yang lada pimpen slur ya lade ki we ken penram yaพี่องค์อันเล็กจะเจสังในเยี่ยงลูปากีฬาเป็นเริ่มอยู่พี่วัดเละหอกทันกี่องค์ลูปาอยู่พี่ชาวบ้านลองยี่ตัวงี้เนี่ยด้วยนี่วัดเละหอกทันพารับยังเดินน้ำได้ฮะพอออฟฟิศก็มาบอกต้องงี้นี่ช่องนี่ด้วยนี่ที่ไทยพี่ช่องไปที่น้ำมันงิมนุ่มย่อเยกับจิงสโลร์นักกี่เว้ยฮัดเดกตาวัง act like a man อันนี้ก็ดีกับชิทีกับบังอาลามันก็น้องกับขันเร็วกันยังกับติงกับบันตาตัวลองรังบาPila ba niyo ay kajing penrem na baro kan mau utrai ju penrem. Amen. Hari ong yang itu yang dah kajing slur. Dah kajing slur. Namar hakan ka pertai pekat na pi. Hakan ka pertai da pi yang dah kajing slur. Pinum la namar fitep. Hakasingi bekat do fin yang pi marway baru belai. Bakadai tang kajing slur. Tangkai kajing slur kajang pi. Pala da pi pim slur. Akwa baong pi. Hakajing long rang ba kanum long pi hap ban iyo man slot upol Ukraine ya kata baduang yang apa pakat upol deui mono nongkong deui Saul bawan na kajat ben Benjamin u Hebrew na ki Hebrew stis nong Filipi uang ya kata wang deui Hebrew na ki Hebrew wang ala out share yang kasi bapra uksannya la deh ka hukum wang ala deh berkesantam om tak kata uba bennya ki Kristan pakat uniu nya lap teh lahi man priang nggak try dia kata apapun kim priang yu pol perselur ya lede atau video penselur lede maaf ini em hakam kene kapor berok kin penrem la revi penselur lede em ki penrem kiram he anda pi piniang amen pi piniu piniang dai nama kata ka Bible kong haba pi duai hakata ka pulit ne hakata kamera lamba pi kang jing kang wanam dan bayo i namar pi duai mat pai bang nang ni jing penuet dedem dei kata ka Bible kong naik penuet kili long slur pi sepo hadin bat pi dala kampau kinwan pat api kan mau ya kata ki breu ki long kunta amen kum pastor ngala ya lang bata ngala yo yu try no samla ngala syakri yu try fitep haga kerta ka ba arpo arsnem ngahaban pet ya ka balang mga suto kata ka fitep babon lagi bangit amilut nama kana nitong kana samla mo naman priang jaka ba anak syara ko man tatayo kinuan kambun aki tigi bawan no laja ki jalot kada boleh fitep ngakran sebang ka syong khale yo nga pi dak samla fitep chano ya bishar ya kini ong atra me khot dinga man sarai kini ngam suto ka jingam na jongro hale hakata ka por ngasutu ini gaktin happen slore lede kita man suwa bong kunta menta kwa kondo kidon ga yeng le mangalet manduai ngajudon ni ka Bible study hakata ka yeng fitep ki khot
Ngala jubo tiki kamong em ngalet. Ki priang yang mengandung hayeng. Ki ai nga kata mula ban syong, ngala syong hang ta. Ki dong nak sekoi ke kamera ki pe TV. Ngasyong si kenta marway hang ta. Oh nga hallelujah hero you try. Nga su thu ki pe TV tang nga ngan len nyo. Are fin len nyo. Oh to. Ki kamong syong shwa. Ne kamong ye gong to. Bat kata ka sngip ting ngala su banong kan terron ne ka kejat. Hang ta kayen ka Bible ka hikayam. Hari nga su thu ngam deng ngadwai ngo try kin yo jing penem. Bat vitem hadin kat tu kan nesna mitai ong ni pastor Phim Juan syu kumta bak kumta ban tang ong ngam dan por syu ngalawan songkai si kenta hari nga ngadua hi ngalei hi ngam de em ngan kan taj hadu katta hari su tu em la da Phim pastor la de em anong ye fi hakan no ka banta kadai ma phi marwai apa pilai ban pule fi ong ngakwa ban long IS ngakwa ban long kumta kan ma phi hab li sa hostel Shabar. Hari hendak selesai sa hostel kan mau email kan mau jadok kan mau do. Aku apa dong ini? Tongin long selur, amen? Haba long marway. Selur balong kristal badan pebun pai ba. Long marway mat. Video kristal ngadeng selesai tingkat. Hari ngadong ye pia pebun pai ba. Oh shit raham. Namar teng ngi persang ye kai jeng kiwai ta. Bat ngiklat bangin persul la de. Hak ai ke benta bangin idon. Amen. Kam ta ma pi long marway pi selur nam. Cuma tak pilih apa hospital. Dan tak bayar pang. Fislur ni mendoi. Dia pang. Doktor, nurse. Ne, before one zero eight ni pilih dua bukti suana. Teng dengi mentale ngano fikir jaj benriu ke balai hiran hadu kata. Dan bamen sam nginu supek ngini ayat no. Ngidei jaj benriu kristan ngalang ngok hingi kot kristan. Hari ngim keloi ban yarap ban ya it ye we. Ngia it. Dari bersyukuran kum toleh lah buat terayo dem der buat pan. Nama kalau jiaban ngaji sen ngap perkat apa om sun tai bikelan ni lah buat hang dalai pet. Kalau kiu pelak BP yo ban doai. Nga aingo yo try bau try upanyat ha ko por. Maka mo ka men sim kalau ong yat no try lah buat. Ko ka men sim kong klik keren. Ngalet ban keren. Bala ba keren sutu. Ila syu mengam long ta ka klik yong ta ngayo doai. Hadin san minit ipangat. Larang ayat be kata kasih tip kalong kumno. Teng idon ya kata. Tengin song tu. Amen. Ngin long selur ken. Nak bentau try. Amen. Ngin long selur ke Bible hang ni kong kapalai. Kapasau hang ni kong kumno pat. Tu pen klan yala DP kong kumno. Tu pen klan yala DP. Kumno ngi pen klan yala DP. Ha? Kumno ngi pen klan yala DP. Ha? Tah, hakado. Kum na pipan klan. Kamau, sem arjar arpaway. Kum na ngipan klan yala dia. Fitip, shua kata ngim jukan mau contain immune system. Cia kan mau tarai ta. Wei ta. Hadin kata ngitip vitamin C ngitip. Oh, kadon ke vitamin C. Ngitip baka sok jauh kalong ke bakona. Kamtam jamur dok lekat no kajing pa. Pikan mau, hak kata kopor. Kedon lebih ada si spat tengkah si kom. Pikan mau kata. Jamur dok, ni kan maman pen klan ya kai, ya kan ikan mat kejongi, dia, kenjaman simpan, ke Bible ni kong, baktin pareng kong be strong, ke bemut pimla ban long klan manta, pihak ban pen klan ya ladi man kasngi pi bam ya ketien, man kasngi pi tuai, man kasngi pi don baru terah, bapi pen klan, pimla ban le apa gym, sisngi ban lacai kasngi orang le Mr. Meglayano. Pen klan ya lade ko ong ni. Kom tam? Ha? Da pen klan ya lade pi. Namar teng ngim pen klan da. Pi klan? Kum no ngim pen klan ya dilal pi ong. Ni pastor ngam jupule Bible ngalas tu lupa. Martin no pi ong ngam jupule Bible am pi dei kristan batolot. Pim dan kam ban ong syakmat. Pin batai nga tu jinge balik kawan namar pi kam klan ya lade. Pi udong le gym u hablet man kasngi. U balik exercise u hablet man kasngi ba uniu. Bon klan. Dia bu haban sutu kar kombam ke jungu kum ter kata di kenjado ta ban pertanya la dia diam ngi habile ya kata ngi de kloy ban pelut pisah ya ka ban pen klan ya kan kamat hatu ngi pen klan mai kaman sim kata di ke jengkeli ke bakrau hatu ngi pelut iwat ke jingdon ke jungi bangini oi ke bakan jaman sim kan klan dei nama kata pol wong tu pen klan ya la dia wong namar ngangan uman wong hani ke balang kuning namar ngamtip ngalak ban wan dengan uman bat pi mani kendo hari tu pen klan pi ya la dia ngimtip ya kata
Piu Jisu Ukraine ni kata, lada pipet nado kalau nong ke bakalai jong ke gospel Yohanes. Syok hak kata kesengi. Begini kesenran uang menu tharai banlong mau nong elam. Kia kan Jepang leadership. Jisu lem no. Upini servanthood. Ushiman naga dabar. Upani ka kejat jongki baru sai ke kejat jongki. Uang naman ngam je dia ki leader ngaj kwa ya ki syakri. Ikwai no. Kan mau tang nyau sen pa Bible dan ketin leader. Ngibara kwa leader, undai leader. Hablong ki syakri. Amen. Jisu ang ngawan ban syakri om ban syakri. Babon ngi ong la de leader, ngim don leader. Dia kata, what prime minister jong ngiru wang ngawan ban syakri. Ngi pat sini, abal leader. What kwa long leader. Namar himla ban lead. Pidon kambet, you try in every need. Amen. Pidon kam you try te haman ka benta. Tekum no pin lead. Ong try lead ma me. Ngangan don hak need jong me try man kapor. Naman ka bod ya me. Amen. But hang ne ka tin ka jo try ka kren ya kata. Ong to pen klanya la de ngi haban yo. Pen klanya la de. Herai, teng ngi pat ngi long no bangin pen klanya la de ngim jidwai marwai. Ngim julek te bandon ban charge la de badu blai. But kan ma ban charge ka mobile ka lek ka tu ba block na ka block kawan ka ti mobile na. Ha? Pihak right ti mobile hai ti block kan dena. Nak tai don itu you. Pihak ban connect tab. Bat pen me teng ka don like teng don like. Diam. Hari kan mau utrai te ubadan bait man kapor. Umdai ba udan bait. Hari ngi pat ngim jelek block. Ngim jelek you. Lek block kan. Dia kata tu ngin don. Amen. Ngin don ya kata. Bagin lek ban block utrai. Bagin penklanya la de man kasngi. Namar man kasngi em ngi herno ta. Ngi herno. Dia kata ngi don kamban block. Amen. Pada bang ngi block ngi klan. Pada pitip kini ki sau teli bau try ukuran hang ni. Kalau tik kumba kelat yang kita. Kisah la kala bamut kan balang koren ada bikai lut. Ada biang lut. Ada try kelat. Yang asng wa kan kasngi yo kelat yang apa dia piro na. Kelat ding yo syarai. Kabaar ong yang ngi tu yang scam. Hak jingai balai uang tolong seluruh ya lade kum kirang ba nang tawang tempat klanya lade wang apa bila ada le ya kita kan mau ya kan ka waipat pin le haki jing e baro haki kam dei ka formula kan ne ka de ka jing e amen ka ba don kamba ka dei bangile dei namar bangi e yo try ni ong try me klat ingi namar ngatep medan ya ban saiso yang Amen. Mialam yang anang ni. Ngatip men persaiso yang nganum sakut kum ni. Namar bami yang Mangin leye baro. Baru terai. Namar baula ejwa yang ni. Amen. Today na mga tangay man sim ya pi. Bapin sung tu. Bapidon bat no. Lada pidon be hakan nyam pinju pernah berkombat. Mday da kacingit. Kacingit jaseng. Ni ngahab jaseng mamtang sito. Silay lakalit. Lasai, la syamti wad wang wang nganit kay no. Umday ban panboring iban lang jaseng. Chat panboring ki brio. Manong ngili aku lan. Siya bay, kali aku lan. Cik kung kataro kali. Ngala ready. Nong mentaro. Pisto am ki brio. Try di katawang pinle ki kay dakay. Ha? Dakajingit. Umday bala panboring pi. Le dakajingit. Namala day bala pa si panboring pi am. Pinle tang sipor. Pilih yo, si podai kata apa pun kita beri kisi orang yang aku ni. Postor dua lam, orang dua beli yo. Bau lok jangan kongo yang uni yo. Kan dapat tapi laju padwai kita. Betul nanti. Ay ngoi beli. Beli kita balang nong koren buat kesong kah kadon. Hakal nong kabeh nyof pindah pulih. Kabakalalot dah. Dia kata uang. Ya kini kisan teli ukuran ni kabalang nong koren. Uang pin le ada kabakut uang. Le ya kiki baro dah kajingit. Dah kay? Dah kajingit. Kan mau ngim ton kam ban duai bu ulok on kongo ipi. Duai ban ong try. Ai bu ulok ngam kongo ya me. Lada ulak kongo ya me hem. Nganget ulak kelada dong sedong. Lada u kongo ya ngam. Namar ngam step ngabah mesim damit ngelas new jinglong. Yo pai no. Ada kongo ya me unum kelah. Piduai rui kalau kelabat berbawang try ngalajit. Kadai ke jonga. Ngatip memen pen kelah. Pekat
Ublay penkala ka donot jang ka sarai. Kan ni gaju sarai kong lit badagar kan ni gaju. Na ngej wa Abraham lalang a ungan it ya kan ni ne it ya ka to na. Ublay ujubab man ong ka sarai. Bakala kala sarah ong piano. Vio em. Haba pi dwai utrai un penkala. Amen. But ngej utrai un ai bor pi. Utrai dan ye ka ban kalat pi mo. Kan ngot batip sengi. Tuna batip sengi. Kan ngot berunar. Nama hari ki batip sengi utrai wangom no. Gitu na kim dei syur batip sengi. Ada pidai ki bai jauh utrai un seneng baik un sempat baik tikna ya kata. Hari kata ka jing seneng sempat ya ka ba pin sei so syo. Wat hon hau niu so ma. Ngayu i bagi so jong pi ki dang long tang kin diat. Utrai udang kuat ban sei so syo na pi. Udang kemi ki so na ka jing em ka jong pi kan. Udang kemi na pi. Kan riana jing thala Akmaru blay Pensyang ka jing slompa Penslompa yala di Tang ha utrai Ki jing kwa ka donun Jong pi un tang ha u ya pi un ke ku ai ti la lin ti ha u trai ti un pelong ya ka ki ba ho ke nong kelon ken im klem jing shep ya bor upaman Atiaru blaiken ki Hablengi jing jing jar Kakti u blaiken ni Ulongka jing yada Kakut bas kem chongki Kin mare kin ong thai Ong ngol wan Hajan jong ki udon uskin ki sin Pins ngol pa yala di Dang ha utrai Ki jing kwa ka don nun
Hallelujah. Baru senja junom la junom. Baru senja junom la junom. Buram shublay amen. Ngai scam gani khtian kalong ka jing kerku ha ka jim ka jong fi bakum kita ki kristan ki blak khot ka kerteng ka jong blai ha ka jim ka jingi ai bingin em ka jing em ka basharai ka jing em ka bapan khlan yala de bangin su tho be ha man ki thmangi kendo ngin long be ki bre ki bakhlan ngin long be ki bre ki basharai ngin long be ki bre ki ba arka ma pol o yu tumati to sha shitam le man nga kum shipai ba pha ka jong disgrace ni baro ngi de ki shipai ki jong trai mar kum ki shipai ni hab yang scam hakan ka khtian ka jong trai ni hab pendap ela de nakani ka khtian ka jong trai bangin su tho abaki por jong ki thma ki wana ka jim ka jongi habangi nang ban sharai habangi nang ban pen khlanya la de ni tep ka ni ka khtian ka bat scam ya ka jim ka jongi i way pi way but ai bangin nang long sha kita ki kristan ki ba mi ki sa ki so ki ba sei shisha kita ki so ki ba bha ha ka jim ka jongi way pi way ma ka khtian ka jong blai kong u ding ba bha u sei u so ba bha ai bangin sei ki so ki ba bha nakani ka GM ka jongi ba yo idon apreng jongi ro akani ka sngi yo bun sien film ju sharai ne bun sien film ju puli ani ka khtian ka jong blai ka bible kong khithia no me bu yo thia ai haba fly yo thia khithia no mat sharai mat puli yakani ka khtian ka jong blai mangim tep te ka no po bu try wan ma blai ka jingwan ka jong try ka long ha shikhle man man habangan nang man sharai habangan nang man pankhanya le de habangan nang banduai ngatep habangan dana ka presence ka jong try ngatep do try wan ru ngatep andan nikat lam bat utrai ngai kene khtian ka long ka jing ku ha ka jim ka jofi ngin le banduai ngai utrai na pachat bor ya ka jim ka jofi ba fin num long ibre ki ba alia handrai ngin long ki bre ki ba shirham man shakri ya kerteng ka jong trai ngin le lang banduai na mata jofi we ha ka ni ka sngi pa jing ba beneng long khoi kerteng ka joming wan khma ka joming porting jesus christ no panim jingi trai mala khan ka trai na khtian ka jomi ka trai jesus mangin long sha ka trai ta ki bre ko trai ki ba nang ban sharai ka trai ki bre ko trai ki ba pen khlain ko trai la ka jong ka jingim ko trai ki bre ko trai jesus ki ba yang scam ko trai ha ka ta ka jingai ka trai ki ba long rong ba ko trai ha ka ta ka jim ka jongi ko trai ka ba man la ka sngi ba shisha ka trai ma on na khtian ka jomi ka trai jesus trai begin cut shiru ta ka jinglong ka wei jo ka jingai ka trai hey ba ka long renyang ka jongi ka trai ka long bala dap da me ka trai bangin don ya ka jing tip ka jomi ka trai ha ka jim ka jongi ka trai ba trai begin um sha kan teng ka trai ha ki aka jong ne ka per ka trai ha ba ka khtian ka jomi ka trai ka don ka trai ka jim ka jongi ka khtian ka jomi ka trai ka bat scam ma ka khtian ka jomi ka trai ka long ta ka mausiang ka trai ka long sha ka trai jesus ta ka kut ka scam ka trai jesus ka don sha ka trai jesus ta ka kut ka trai ha ka po jong ka jing jin jar bangi pha she me ka trai ni tep ni la ban yang scam ka trai ha ka khtian ka jomi but ai ka trai begin long ki break ba man smart ka trai jesus ban puli ka trai ya ka khtian ka jomi ka trai jesus ba ka khtian ka jomi ka trai ka long ka khtian ba tho ka trai ha ki download link nyap ka trai ha ki jimut ki jim per khat ki jongi ka trai jesus try don ka sngi ka trai jesus try ki ba long alia ka trai jesus try ki ba jaitu ban puli ka khtian ka jomi ka khtian ka sngi ka kreni ki ka trai ba ka nyai ka trai jesus kan khia no ka trai na to ka jing yo thia ka jongi ka trai jesus ba ken long sha ka trai ki ta ki shipai ki ba bha ka trai ki ba sha shitom ka trai na ka ban ta ka kerteng ka jomi ka trai jesus ki ba pen khlanya le de ka trai jesus ki ba bu ka trai ka nongrem ka jongi ka trai ha ka khtian ka jobi ka trai ha ba ki wandu ki jing e ki jing le ka trai jesus try ka khtian ka trai ka bat scam ki ka trai ka khtian ka trai ka long ka ta ka white lam ka trai ka ba le per sha ka trai ta ki jing e ka trai ki ba wana ka gm ka jongi ka trai jesus ngai ka trai menang pendam ingi ka trai jesus menang hikai ingi ka trai jesus limba musim ko jomi ka trai ha ka gm ka trai ka jongi ka trai ka ba man la ka sngi ka trai jesus mangin su tho be ka trai jesus kum ka trai ki ta ki shakri ka jomi mangin su tho be ka trai ba ka ta ka jingwan ka jomi kana hajan ka trai ba kham ta me ka trai ngin pen khre ya ka ta ka jingwan ka jomi ka trai jesus mangin long sha ka trai kum ki break ki ba start ka trai jesus trai ki reo ki ba tep ka trai ya ka ta ka man ka jomi ka trai ha ka ta ka gm ka jongi ka trai jesus ngai ka trai jesus me pen khlani ki ka ni ka sngi trai ke ka khtian ka jomi ka trai ka ongi bangila man le ki eki baro da me pen chat bor ngi ka trai ngai ka trai me pen chat bor ki ka trai ba ka ni ka do ka nom la ka trai ban sen shari mun sim re mun sim jomi ka trai un sen shar halo ka ni ka do ka pen ko ngo ka trai ha ka gm
bagi lam ke jong men sim ko trai Jesu nganget ko trai Jesu kin syarah bikin duai ko trai Jesu bikin lat ka jing pun shoy ko trai mami ong ko trai Jesu ka men sim ka klan palan ka dok ko tolot ko trai ai bung men sim u jom ko trai un san sha halo ka ni ka dok ka jong ko trai Jesu bagi nak ban yat ko trai kum ta ki shipai ki bapha ki jom ko trai Jesu bagi long ke jingkul khu na ka ban ta ka teng ka jom ki ngak ban se ko trai ki so ko trai ha ka jim ka jong ko trai Jesu mami long mami ding so wan ko trai bagi long mangi ko trai ta ki tenat ko trai nai khalat ki ni ki tenat ki jong ko trai bagi nak ban se ki so ki ba kham pha shi ko trai nam ta buram nam ta ka teng ka jom ko trai Jesu ni ai ngo deng ktien ko trai ka kren nam ta ka jim ka jong ka kersil thia ko trai yang i wei pi wei ko trai ki blak khot ta ka kerteng ka jom ko trai Jesu ka buram ka jeng ngo baro ko trai ka tang sheme ni na pan ki dem ki ni ba to Jesus Christ belong no pan im jingi amen amen ngai cha ni ktien ka long ktien jo ka jing kersil thia ngi wei pi wei bangin long sha ta ki bria ki bas nang man sharai ki bria ki ba pan khlan ya la dia ha ka ni ktien ka jong play yo dan paling jong fi ka ni ka sngi fi kwa e jing salong ni fi kwa e ki jing duai pila ban phone ni ki number ba fi e po ti ki screen ki jong fi ni fila ban kan do ngi shen ka office jong ka potonet ka ban po apa nang thamai nang kriam ni dan ha ka ni ka jaka na do ka sngi ka ba ha do ka sngi sa jan do ka po khaw e bi stem ha do ka po 100 bi jan miet te ta do ngi sham yang pat o ka sngi o ble ka jing man o ble ka jing sok lor kalamat fi baro amen